Ka jingkuman, ka jingmynthi jong ka sorkar ka pynlong ïa ngi ba ngin shim ïa kane ka sienjam. Ngi pynbna paidbah ba ka jingïakhih na pung Umiam, na u Dewlynnong Lumpongdeng mynta ka sngi kan sdang. Kan ym kut tad haduh ba ngin ïoh da ka jingthoh ba ka sorkar kan weng ïa ka jingaiti ïa u Lumpongdeng uba 36 acre sha kine ki kompani heh spah. Ngin ym sangeh, ngin ym kynriah ha ka lynti, ha ka hok bad ka jingshisha, kum u paidbah nongshong shnong ngin ïeng. Ngin ym khih bad ngin ym kynriah nangne, bad ngi pynbna paidbah sa shisien ba ka jingïakhih naduh mynta ka sngi kan sdang nangne na pung Umiam. Ki nongïalam bad ki dkhot jong ka Green Tech Foundation, GTF, ha ka 8 tarik Ïaïong ki la sdang ban pynlong ïa ka jingïakhih da kaba shong kyllain mongor ha Dewlynnong Lumpongdeng, kaba don hapdeng ka den Umiam, da kaba dawa ban pynsangeh noh ïa ka jingthmu jong ka Taj Umiam Resort and Spa ban tei ïa ka jaka shong pyngngad ha kane ka Dewlynnong. Ha kane ka sngi, ka Green Tech Foundation ha ka jingïalam u Bah H Bansiewdor Nonglang ka la pynlong ïa ka jingïakhih da kaba rah placard ryngkat ki jingthoh ba kan ym ailad da lei lei ban pynduh ïa katei ka Dewlynnong Lumpongdeng. Shuh shuh ka foundation ka la pynpaw ba kan ym sangeh ïa ka jingïakhih shong kyllain mongor tad haduh ba ka sorkar jylla kan da weng noh ïa ka projek na kane ka Dewlynnong. Te kane ka dei ka silent demonstration ka jong ngi kaba nyngkong. Ngi la shong hangne kumba 5 kynta ei ei. Bad kane ka dei ka sur kaba ngi phah namar ka jingkuman, ka jingmynthi jong ka sorkar ïa ka jingdawa jong ngi. Wat nym ïalam bakla ha kata ka kyrteng development. Wat nym ïalam bakla ha kata ka kyrteng ai kam ai jam. Ngim kwah ba ha kita ki jingïalam bakla ki jong phi ba ngin duh ïa u Dewlynnong Lumpongdeng hangne. Kum ki paidbah nongshong shnong ngi kwah ban pyni ïa phi. Kine kein ki dei kita ki kam thok kam shukor kiba ki ong ïa ngi ïa u Lumpongdeng kim shym la ai. Ki ong ïa ngi ba kan ym don kata ka jingpynkhlem dieng, ka jingtih khyndew bad kumta ter ter ha une u Lumpongdeng. Phi ïohi mynta kine ki dieng bah hangne katno tylli ki la dep ban pynkhlem. Tang kawei ka message, ka demand kaba ngi phah sha ka state government lyngba ka tourism department. Ngin ym khih na kane ka jaka bad ngin ym kynriah. Jia katba jia, long katba long. Ngi ïeng halor jong ki kot ki sla. Ngi ïeng halor jong ka nongrim. Kren sa ma kumno kumno ruh, ong sa kumno kumno ruh, ka jingdawa ka jong ngi ka shong hok, ka shong nongrim. Namar ngi la dep ban tih jylliew bha ïa kane ka mat hangne hapoh jong ka pung Umiam. Ngin ym sngewbynnud mo ba une u Lumpongdeng uba don hangne hapdeng jong ka pung Umiam kaba ïeit ka jong ngi un leit noh shisien ka sngi ha kita ki corporate, ha kita ki heh spah kiba ngin ym long trai shuh ïa une u Dewlynnong hangne. Phi, ngi wan mynta hangne mar shu poi ha kane ka jaka, ki sim ki ïaher nangne. Kumba ngi la ong ba kane ka dei ka jaka jong ki migratory birds, ka jaka shong pdeng jong ki sim ha une u Lumpongdeng. Katno ngin ïa peiñ ïa kata ka ri bad ka jaitbynriew? Sa katno eh ngin dang lah ban ai ïa uta u nongwei shi sngi ba ngin duh noh ïa kata ka longdien, ka mandien, ka pateng ka jong ngi? Na ka liang jong ka Green Tech Foundation bad ki 5000 ngut duna kiba la sign ïa ka petition ban ïeng skhem, ngin ym shet shukor ïano ïano ruh. Ngin ym kylla ka nongrim da long sa kumno kumno ruh. Bad lada jia ei ei, lada dei ban ïap ruh, ka tourism department, ka state government ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh. To kynmaw tang kawei, ym don hok mano mano ruh ba phin die lilam, ba phin ai lilam ïa une u Dewlynnong Lumpongdeng uba ïeit u jong ngi. Kynnoh te kynnoh ka jingleh donbor, ka jingthombor bad ka jingrahah spah jong ki katto katne. Ngin bteng ïa ka jingïakhih ka jong ngi, lada long sa kumno kumno ruh, wan sa mano mano ruh, phi leh sa kumno kumno ruh, phi rah shaei, phi leh kumno kumno ruh, ngi long kiba la pynkhreh tang ba u Dewlynnong Lumpongdeng um dei ban leit ha kti jong ki heh spah. Ngin ïai long trai, ngin ïai kam trai, ngin ïai sngew ïeit ïa une u Dewlynnong Lumpongdeng uba don hangne hapoh pdeng jong ka pung Umiam. Ka pung Umiam ka jong ngi ka donkam ba ngin pynkhuid, ba ngin pynbha kumba ngi la dep kren. Ngi la dep kren shibun ha kine ki sngi kiba la dep. Ngim donkam shuh ban nang kren biang ïa kajuh sha kajuh. Hynrei tang kawei ka jingwan ka jong ngi hangne da kaba jai jai bad kumba nga la ong ïa phi, ka dei ka silent sit-in demonstration. Kaba ngim shym la ïa hala, ngim shym la ïa pyrta. Hynrei ngi wan hangne da ka jingsngewkhia, da ka jingsngewkitkhlieh. Khubor kaba khadduh, ka message na ka liang ka jong ngi, phin ym lah ban pynkynriah, phin ym lah ban pynkhih ïa ka nongrim kaba u paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya u dawa ba em te em wat ai ïa u Lumpongdeng ha kine ki heh spah. Ngi la dep phah ïa ki petition sha u Chief Minister, sha u Tourism Minister, sha u Director jong Tourism, sha ka Forest Department bad shaduh sha baroh ki concerned authorities kiba dei ban ïoh ïa kita ki jingdawa ki jong ngi. Hynrei ka jingkumman, ka jingmynthi bad phi sdang ban ïalam bakla ïa u paidbah da kaba ong ba kata ka jingdawa hapoh Pung Umiam ka dei kaba thok kaba shukor, namar ïa u Lumpongdeng um shym la ai, um shym la pynkhlem ding, um shym la wanrah kita ki resort, ki villa, ki restaurant, ki cafe bad kiba ter ter. Kaei kane kaba jia mynta hangne? Ki la dep pynkhlem ïa kine ki dieng hangne. Kam dei tang hangne, shaduh shatei shadien. Pangnud ko ki nongshong shnong. Ïeng mynta kumba nga ong ïa phi. Lada ngim ïeng mynta kum ki samla jong ka ri bad ka jaitbynriew, ngin shah die lilam wat ïa ka kyrpong ïing ka jong nga jong phi shisien ka sngi. Ha kata ka kyrteng jong ka roi ka par, ka ai kam ka ai jam, na bynta ka jingïohnong jong uwei, jong arngut bad jong ki heh spah. Ngin ïeng ban ïada ïa u Lumpongdeng, ngin ym khih em te em. Jingdawa jong ngi ka long skhem. Lada jia sa kumno kumno ruh, lada ngi hap ban mad ïa kano kano ruh, ka sorkar jylla ka dei ban shim ïa ka jingbakla.